Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Khubor phi baro ki baju pet bat kershan ka channel Jong Bakongsan Hima mga Christine Sun bat kini gidi ki Khubor Bakongsan Jong ka Taïew. Kawai kalong kami kalaklat no hadian baka kali ka baka syong kalakala khong pong. Kani kalong kami kabla tip kerteng ka kong shemlen kong jo ba san po arsnem karata na kasnong nong ringko kabahap amau control constituency East Khasi Hills district kalaklat no hadian baka sumo baka syong kalakala tang namar ka jigsni palat ka surok kabla jam ha ka khatlai terek mentau benai no pra arajar arpulai ha kapor hanyo bejemen step lai thu bakani ka kong kalamut balit dia jing dia shayo jata Karkong gajing Taïew President kaseng samla nong ringko ba H surong lai thu bangni ka sumo ka blaket iki nong let yo haba kamna chu ban kiu ya ka surok marshumi national kalakala bat kani ka long kami ka badan nyungut ki khun kalaklat no ha ka step jo ka khatlai trek banai no pra arajar arpulai kawe ka dur kala sapriang ha ka leng kiran san social media ha ka ba katai ka dur la yu i ka met yam jing we khalong i bala per hasla jo ka wa kra kabadan lagi benta jo madan yoring hep maulai kar kom bitulong Khubor bala yo priang la ya thu ba ite khalong ide i khalong kan thai na liang ki no shong snong katai ka than ha ba yu i katai ka met yap jo ite i khalong kabala per hasla ila pante mar shiki pulet ha ba nakliak ki pulet kila let cha katai ka jaka ban khwai no ya ka met yap jo ite i khalong bala pen ket no ya ka met yap Shillong Civil Hospital panle ya ka badan kam lai thu ba ki we ki jingja brat khalong ki kimi ki khpa ni ki nong pet ki jubrat ki khalong jong ki brang shukha ha ki we ki jaka handai kum kani ki jingja brat khalong sapo ka wa kade ka sin ka baning kong ha po ka jala we briu la du no ela ka jing em kat ba we pat ulaman saujer hadian mi kila sha sho bat sha luti ha ki runar ki bom la ban tep ki de ki ai ka bla ja ka snong minyar Karkum ka Khubor kabla yo ne ki pulet la ong bah ka jan mi ka khatwei terek mentau benai armut ki bri bla tip kum US chetri sabu khandai snam bo ti ar sangma sabu prasnem ki ba baro armut ki de ki no hikai jong skol rang sapara secondary kat bagi dang mi nong stan bane charang sapara ka thuk thuk ndai ha ka por bla poish nong menyar la sha khang lentino ha ka kenhon ki runar ya ki ba amla ban ithu satya Long bahadian bela syak khang nanti kini armut ki bri ki badi kino hikai kila syak sho syak tiet haban da jam jai bat shwa bikin pet na kate ka jaka kirunar kila luti ka pisah bat ki bai ki tiar kitar shu lo ongru bahadian kila pet ki bala lap kini ki armut kila penket no mar sha ka jaka ajing sumar no stan civil hospital ban penyo ya ka jing sumar ndai ti ar sangma lo khlat no namar ka jingjor ka jimen saw Halor ketika jingja ke pulet Jong West Khasi Hills haringkat ke kenhuan toket na nong Shillong bagan thobi ki pulet ke crime scene unit lambat ke K9 unit dog squad ha ke siba ag lahir syong menyar man pelong ke jingbot dien bat jing toket shu halor ketika jingja sha shu bat sha luti kino hikai ke belaja ke janmi jo ka khatwei terek mentau benai UMLA ke Voice of the People Party na Shillong constituency ba Delbert Nongrum loong ba Aga ba yade ba kamat ka ba ka sarkar kalapan pau pat ba ling ba gilat pathai Khubor ba ka jing kran ka ba yade ba ka jing kan ria ki jat ban rio harijan ku syong ba sa athem yo molong ba ka jing lang ba ka HPC kan long satang shisien ba hadian kata ansdang no ya ka kam Haga ba yade ba ka ni nak lang ba Delbert uloong ba udan ka hok kum unong mi kman ba kan tho ya ka sarkar halor ka jing panan kam baklai ki jaka pat ba bela aisha ka sarkar ban panan kam na ka benta ka ba kamyan jong ki pat ba ka jala uba Delbert uloong ru ba kisnam bala let shadien kala dan ka jing khan na ka benta ban pen kan ria ya ki shispa proposal teli ki long yeng shi ki quarter jong municipal ha ka ba shispa arpu pra ki de ki batre po ka tanat municipal ba prapun riungun ki de ki batre ki be pat kitna tre kam jong ka sarkar jala baru dak jing kali uba Delbert ulapu ulong bakum no menta baro ki poi hadu lai spa sapu arteli ki long yeng bana e kita ki shispa san pu pra teli ki long yeng ba tampat ki mi ba dia kiniru ka sarkar kan sa aja kaya ki atau ki de ki ai usambon menteri rang ba ka jelau ba prestun tensong ha ba jubab ya ka jingkan tho jong ba Delbert Nongrum long begini ki long yalam ki ba kan tho nia ya ka sarkar ka ba yade ba ka jing aja ka biang sa 3.7 ekar na ka benta ka jingpen kan ria ya ka harijan colony tham yo molong sha European ward ki le kai politik
Ubak tensong la ther ka bating kini kinong yalam da ka baong bakini kile kai politik ya kani ka kam klem de tep ya ka jing shisha ki klem tep wat ya ka jing don ki ba shong basa kani ka jaka ulong ba don por bania kran bat ki halor kani ka kam bat kalong le no kum kini ki mat ki ba ki wan ra Menteri ke Sarkar la benrap da ka baong ba ya kani ka jaka ka bala bha biang kata ka shipon saw eka kanam IT shikini ki brio hanrai an IT ya kini shaka Shillong Municipal Board Ulaban rap shushu da baong ba kani ka jaka kanam de ka jong ki harijan henre kan de jong ka Shillong Municipal Board ulong bala da kwa ban tep bha wan ban ya kan du on batai bha khnang ba kenam ya lam bakla ya ki pat ba UMLA ka Voice of the People Party na North Shillong constituency ba Adelbert Nongrum sa shisin ulami biang shakmat ban kran ha ka bahede ba ka jing ai jaka jong ka sarkar ki jat ban ri harijan ba shong ba sa athem yo molong ba ya ka bala rai ban ngria shaka jaka jong ka Shillong Municipal Board halor ka jing ong ba prastun ba ka VPP kamde ban ya lambak lai ki pat ba na kalyang ba Adelbert ulong ba ka jing pan khai ka VPP kamde ban de politik handai ka de ka rukom trekam Shu ba Adelbert ulong ba ka jaka ka de ka jing em kumta ka rai jong ka sarkar ka de ka jing em ba ka jing yap jong ka jat ban rio Uba Adelbert ulong ru ba ha ka bayade kani komunong mi khamat unyai bu dien na do na madan hadu yeng dor bar pada ba ule kani ka kam kamut bo usun ni isi ki bai pat ki jat ban rio ha ka juk por ba Adelbert la kan tho alor ka jingkran jo ba prastun bo don por satya ban kan halor ka te kaman Hadian baka tanat pulit penyat kali jong ka nong ba kala penong nga jingpet benya ha ka bayade bat ki kali bat ki arshaka ki ba pendat ki modified exhaust ne silencer ha ka bala sakhi baka tanat traffic la yo ban kurup ya shibun tili ki silencer ki ba long ki daw ba ki ba penthot ya ka thya ka dam jo ki nong shong snong ha ka por men miet bat ka ba pen kendet bat pen kalut score ki brio ki ba yat ba yang men sngi Kumta ha ka bayade ba kani na kalyang ka Shillong Traffic Police kala penjat lut ya baro ki silencer bala yo kyam ni kinong nya kali ki ba pendat ya ki kali bat ki thuk arshaka ha ka baya kani la le ha Police Reserve Shillong Shu ha ka bayade ba ka pisa ka bala yo nak badan kunai ki bri ki ba pendat ki silencer kala poi shedu ka khat 8 lakh 7,000 sans patingka ba dia ka pisa la thap shaka platingka jo sarkar ling ba ka tanat treasury Di kita Khubor para lok ngila poy siya kawakun kat bangin daya siyam biang a siyam tayaw hagajuk usngi kublay shibuan.